Napang! Salat Napang! Salat Napang! MDA government! MDA government, don't play with the future of students. We need teachers back to school. Salat Napang! Salat Napang! Salat Napang! Salat Napang! Kaseng Nyotrap Aceh National Movement haka Sautre Unaitung Aja RPR kala lectur kindet akhmat ka secretariat ban pinkan mawe ka sarkar halor ki babon tali ki jingdawa ki ba ka sarkar ru laslamba kala kular ban le kane kaseng kala pharu da ka jingtho sho mentri rangba ka jalau kon ke sangma mentri rangba banrap ka sarkar jalau ba praston tin song bar kumjuru sho mentri ka tanat pule puthi haka ba kila tho ki jingdawa jongki ki babon kini ki jingdawa ki kintup ban penrung noi ka khtien khasi bergaro haka khnet ka bapra jong ka riti sanchar jong ka India ban pentre kam no ek inline permit hapo ka jala meglaya ban ompen slam shoe ban pen kan ria ek brio ki basa them yo molong ban sngap no klampen slam shoe ye ka jingdawa jong ki noi kai ki balong obotlom jong ka jingnang jing start ban ki we de ki jingdawa berkat ko parari sanpo kali Islam la palat kom kino so jong ka jala hado menta ngimpat urlong takawai ki isu kamanipur kay kitang artayaw kalayo ILP kajala meklaya katon ILP na do ka sarkar pareng hajala jongi lapan rekam ya ka ILP na do ka British government herai hado menta ompat implement ka penis sektor baka sarkar meklaya ka Delhi tang ban pansken om ban kren ya ki isu ba isusan jong ka jat penreu lada pimle menta suah collection ajar pulai lada pimle lada pim penulong menta yakin mat ki jura jong kejat penreu lado penulong ngikwa menta ban yakendo yau CM yau DPCM ban yo education minister bangin yo slow lagi jong skor election satu tang riu benai pikrai ban penbitkai yang ngi kum paiba nong susrong jong jalam kada kane de tak jingsang next time ka HNM kan penbaik ik circle nak khapsor pandasor pada khapodar hinwan tor sekretariat kam don jingmot pensiong sekretariat lada pim patla ban penulong yakin mat kijura jong kari berkecak benreu We want a life permit! We want ILP! We want Salat Napang! Salat Napang! Resolve the motor issue immediately! Resolve the motor issue immediately! Salat Napang! Salat Napang! Resolve boundary dispute with Assam! Boundary dispute with Assam! Salat Napang! Without compromising our land! Salat Napang! Salat Napang! kane ka jingwan ka seng ka long ru ban ai ka jing ka shani ki noi kai ha kane ka sngi ka ba ka kinhun mentri ka yakran chapang ki jing da wa jong ki noi kai kadawi ka ba ka jingwan jongi hane ngibu ka banangkong kadai ba yuan kersyane kino hikai dikelawan kerpat engi ba kadon ka kabinet ang pay na kalang jongi ru nginalong disiplin bane sim bentalang ba kino hikai hane ki pun bat ki jimat jing dua ki jongi hane kum ka ILP ka bangil up khmi nanti mentala ka 26 ka sarkar kam semala men penurlong hadu menta ka isu tham motor ka ba hadu menta ngimpat yo idak ai ba ka sarkar kanle ka borar isu yo i ba kamat jing dawa ka jongi mentala san bo tuligi senam hara ngim semla yo bat hakabede bat ka jing thap kam thap jam ki khun samla jong kari ka ik ka jongi yo i ba ka sarkar kam semla le ai hadu menta ban penrung ya ka tin khasi bak tin garo haka kharnit ka bapra ngiwan ya kita gimat jing dawa henre hangne kilawan kino hikai da ka ba request kiong ba kadon ka cabinet meeting bania penbaik kerpang na ka benta ka kam jong kino hikai ngini burom ya kata bat lada ka sarkar kam ai ya kadagarai ban penbaik no ya ka tulop jong kino hikai ngingin syong hangne rengkat bat kino hikai kata kadai ka bangi penmi na kaleng jong seng ka bangim kwa syu ba kino hikai ba ik jongi kin thia asurok haranti asengken anong riu ka ba sanam saya teman ba man daga sngi lakumno kan mi naga sentur jong CM baun penbaik no ya kana ka kam ka basa jong kino hikai bai je ki jongi